Banyo ka jing itu nakabenta ka kam ka bangitre amtang bakalong ka kusnam nakabenta jingi Henry ka ju ai mensim bat penchluringi banginang tre shu bat tre khamba ya kata ka ju ka kam Paulok kublei pi baro ngipyang sobhai pi shakwai pat ka benta jang ka thok katar Menta kasingi ngidan hapdeng jingi samla Evanisha Pathaw ipadangsian idang shiyo kur artli ki kusnam kata ka Emily Dickinson Award bat ka Rabindranath Tagore Book Award nakabenta ka kotchang ka baila ai kerteng The Weights of Inequality Menta kasingi niya persang banya kren halor ki benta jong kani ka kot bat ka jingya lenti ka jong kum ita inong tho ti Paulok aling niya phaishi menta Kublai Iva, nipyang sobhai pi sai sien sha kanika program jingi ka thok katar. Kalong ka jing sarong shibun habangi ki kun samla jingi baki yo kata ka jing itu na ka benta ka kam ka jong gi mo baki tre baki ban le mo. Ti shwa le se bangin phai sha kata ka kot ka jong pi mo ba pi yo kata ka award. Kindiat ngi kwa ban snow thu kata ka jing ya lenti ka jong pi ha ka por ba pi tho ya kanika kon. Ngasngo tena chikat de ba sa sisen la mi kenduk dia mo na ka benta let's say kini kajing kenduk jingi kalau nam tak kini kam ke bangal dia mah ke bai dei ba kini kajing thok poetry ke jonga ti abai dei ba kini ka kot the weights of inequality kedi ka kot ka bangal thok men hajing shai kini ka kot na thok na du mention snem tamangam shan la ban penmi na mangam yo ki publication house ki babian ti dei tat hadu am dangala ya kenduk parlok ba iwi na pergi staff ki betre hani apa book leave publication ma tiki prenat din dia ngaki batai bakum nur na di ban le ada ngakwa ban penmi ya kani ka kot tiki la batai ngai ki ken don tek batik bin kum bangan le tira ka jinglam nanti ka jong te kala nang anin sim show inga ba dalong sa kum ngai dei ban pendek kani ka kot ban ngakwa hidup ban pendek kani ka kot shwa ka women's day menta menjong menta aja pusan ti da ka jing is na jong pleng la ban pala kani ka kot men haka Henry tri ku ban hai feb Henry tri ban hai feb jong menta usna aja pusan So tenat bah Ivana mar papila la ban pun urlong ya kita ijing angnut jong pimo ban penmi khamtam shwa kata ka singi ka bakerpang jong kiru kan thai mo bangi juraki ka leng setelah ka perthai kimkat Ivangin pai shakakot ka jong pi le si pila ban batai ni halor ki pampedeng namar bangi songthu bakade ka thop poetry pi ai kerteng The Weights of Inequality bat habangi ong ka inequality ngi songthu ba ka bun ba ka benta ka ba ngila ban kelum lang ha kanika benta mo ti kindia le siki eki benta ki papila la ban kelum ko mita inong tho lingba kanika kot man pen ya kata ka inequality ha ka ni ka kot ka jongpi ti habanga persang ban tho eki ka thok poetry mo The Weights of Inequality ngin ko ngakhan pala hi ban ai tenya karo hadin bangla dep tho eki arpoi ti ki poetry ki bran ha po jong ni ka kot ngasala ban perkhat kumno bangan ai ka kerteng tang ba ke ek jing thmo ko bala den pa po jonga sho bangan thoi kin ka kot kalang bet ba ngan tho ek bangan asham te bang ha ka jinga den ti jonga na manga de ro ka khana ka ba min shwa nga puri social work mo tingla ikan do bo na ki brio kham tam ha bangan tre ha ki than nong kandong ki bo na ki ba ngi hasor ngi yo hanong kandong kim yo ha bangi phai sha ki jing ko jing kya ha po asor ngi dan mo ki hospital ba phe kinong sar ki khambet khambyang ro le se ki yo ka jing sumar ko ba kham ko ro ndi ha bangi pet pat shanong kandong kadal ka poetry bang la mention hang to ha bangi pet pat shanong kandong ha bangi let ki hospital kim dan teng ki PHC ki CHC ki badang ro dan doktor dan nurse kum da ter tingai i ken ki jinga ni ti jonga hi ke bang sham ka sapanong ya bang ben do de ka do jonga poetry de ha bai de pat ki bon ki phang mo ka bagi ang ha ka ti nang we de si economic inequality political inequality but there are so many other things bon ki pa ka ngala pen mandor hakin ka tama ka jingsham jonga ka desh angka healthcare nanta ki school bakom no hani han apo sar ki khana ki yo ki ki babyang ki school ki babyang ki yo wat ki la to ban pen tibet chu na lo ki jing police ki sak ki phom ki dan mre han kan dong pa de nga sham bateng teng ka dan ko ka school ka batang ka tunum ru kala jatte kala te ka jarin kha pa bangal tur sha ka shnong ni jaring khat bangai kan do yumi ne pereng kidang hikai teng ong phila yo shti mo kyo ngi la yo shti na ka school ka banga nga hikai ka de school ka ba ka tunong kala pelot ki khena ki la ji lot te ka panlong ya ka principal jong ka school mo bakan ai shti no te kum gitu ki ran ki juwan te jum ji pakhat jong ngong ni ngadi ban tho ni shpang ka taro mo te
Di kata kerana pering kiwe kita ka bedi bak kuat kekia nang ta ka pulia putih nang ta habede bat ka jing syaban benjegi ken thairu ngam mention hakani ka kon ho o ha bangi phai ka jela jengi te ni ka ni yo ha ka buram mo kum gire ken thai ko ka kami kum ka men kum ka para ken thai bat kum ta ter nre ha banga phai pat shakal leng hi namar we bengi dei ki nong song snong jang kari India ni yo iya kata ka jing syaban benjegi ken thai te kata ko we le pring ki thop ka we le pring ki poetry ki bangala tho am tu bat ki pun kiwe pat ki jing tho ki bede be ki injustice ni kita ki inequality ki pani ya ko long da kam de ka jing kan do jong aru le se ka jing kan do jing ki pa ya ki bang nai thu I thau le ki bang ya shem hang ni han tai ke te bat ki dan kiwe lu tapi puli te pin sa lap kam ba so thu ba kan ka kot kala kulum shibun ba ki aka ki ba le se kum ba pi omentan le se kam de ka jing shem jong pi shimen henre le se ka de ka jing shem jong ki ba yet ba thoin na ni ki ba pi thu I thau bat ba pi yo I ya kita ki jing shem mar khamat mo mentan pi ong ba kum kata ka jella jongi mo bangi ai kata ka buram ya kita kiru kan thai henre kum kita ki nong song snong jang kari India pa de ngidang yo I bon ba ki jing shaban bench ki kan thai iwa kendiat namar ba pilong te I kena samla kan thai mo iba le si ibla la ban jam shak man ka jing em ban pen urlong ki jing angnot ki babun ka ka jing song ka jong pipat ya la di ha ba piyo iba pilala ban jam kum ne pilala an pen urlong shibun ki aka bat ki ba bon ba ki dang sakun ban pen urlong ya kita ki jing angnot ki jong ki kubli shibun am ta jingkri nama kata ka jingkri ka ba ngasmo dei bangi de banya krani haro jong kata mo te ngaken mau men syah ka pa bangadang le ka masters jong apa wahti mo te ni la po ha ka second semester te dan ka we ka khana ka de na ka chat bende na kini ki than bihana stemo kawan puli nang bat ni te dan la po ha ka pa second semester ka pa mi de ban le ka exam jong ka pet no tingi ni klam dan jing te bi balai ka pet tingi ong le se thalai ma dan ki dak de penong le se kam pat kam kai da kala pep kum tu shibnai ni sa yo jing te ba ka pep na ma ba na yen kim support chu ka ki la kwa ka bakan shong pur na te bakan ya tho no tingi judan ka group am pa WhatsApp kum tu te ka shed ong be ken ni shed update mo ki activities ke bagi le apa class te ka shed ai be tu emoji ba yam te long ka kwa te makaru bandang puli shakma na ma kala tri shitam man yo ban puli tingi shed so sin ai ka ni shed ekran ni shpalo om te ni om pe ting shed jai tu ban kra kon ting le ban skip ki assignment ni shed ba class ni tha ni ong im le ba class nam lang si ba pala te ban pen ki assignment ting shed nga shed prakhat pa de ka ma ni ma ka nu ka long lek so ka ang nu ha ban yo te ban pen de ki jipuli ndre kam yo ndei ban ong ba kam de na ka yem ba pet ka biang ndre ka shulong ba ki mi pa pa de namar kata ka let's say kata custom ka ki buat mo ba ki habi ban ya tho ma ke na o te makali ki ohna ba kala adap aku arts nem tira da kami tho ha ka to ko porong ka prethero kala krante ya ka bale kam de shu ka pore ka kun jong pi pen pa puli kala de ka por bakan dan na ka long yang ang samo bakan shong purim no te kum kita ki enga shet pen shong nom rimang oma na shet ai ngoro yo ble bakam khare nga ki be jang ki mo ki ki kun kasi ba ki mi ki pa ki kershan be ni kum ni hadu mentang bangalong imi imju akran ni ban ong ban shong purim no ni ban wat purim no kala de ka por ban seng la ka jong long yang sam na yang ki ong le ek ba pikwa kata ka shong happy fikwa shong purim ni kem kwa long kimju pendu ben sim te tengah pet ki wai pada ba pri teng ki start ha ki ladangi ailat ye ki lada ka imlang salang ka ailat ki kila de tabala na yang pat kita no te ki namla ke kita ki ba ki ken thai juni ki ki akan du ken lada kam de ha ka jela jeng ru ndai shawai pat di bangla I den bangla de ken du he ki mo kata ka dikajing shisha namar ka jing kershan yin ka dei ka ba ka bor ba mo ka banding kong ka ba ayangi kata kalat kum kita kiru kan thai bangin jam sha khaman ka jing em iwangin phai kin diat ru sha ka banta ka ba pikran min ne ba bunsin ki nong tho kham tam ki ni ki blang shustang ban tho mo ki budding writers ki bangi ong ni song thu ba ki kan do jing ba ha ka ba ya dei bat ka ni ka ban pen mi ya ki ni ki kwat ki jong ki ban kum ba pi ong ba le si phiru phiyo ya kata ka jing selok la ni kata ka jing batai na ki wei pat ki batip shapang jong kamo kindiat iwa ni iba bun ba ki websites ki ba pher ki la mi mentaban ai jing kershan ki nong tho ki ba dang tho la ni ki budding writers ba ong men kindiat nama phiru nganget ba phi la un penmi ya kanika weights of inequality lingba ki niki online websites ne kindiat pila un batai yani halor kata
Hazin syam ki buan kini ki online website tamangem la araban syania de bero mama ki dan ki basyuk talk ki basyuk ko balik ngong ta na mga lalap nga kemau arts na menshwa kaladan kawi ka publication house ka ba contact nga po Instagram tangka kam yung pale kilo ang nga ba fihaban siyo kata-kata fihaban siyo yung kata-kata balanda ka kot jong fin la haban di hapo kini ki digital platform mo tingin sa IV 50% but 50% kan day shaki nga tres ta mga nabang siya dong nga haban siyo ya kiru te banya ka ba nga ay kibaling anong pinmihi nga perlepisa na naladi mo nga pinmi te kung mga ong padaya kani ka the weights of inequality kijing to kila adon ta mga tipat kung naman pinmi na maba kakam dunahi mo lang kajinglot ro ta kala abon te bangan penlut sa sitsin ro lang kala syam janjar nga dita ada bangan dalai kendo pro ita ken ba ong fi kita di kana betre hang ni ana po delhi ndai kam tresyo ta ba ila kersana pat yang aku bangan yo ala ben pinmi kani ka kon te ini nga syo bangan ila batay nga sypag kani am nga kali ing ong kanung haban siyo namanya hab bay di bakakam pisah am habalong friend lupa mo tingila ya kren ong kanung haban siyo ong film dan kaman siyo pilih aku ni register ila dia bakal nikah book leave application submit iki right up jompi kumba samtel lishwa tila deki la ki sontenan kin sadan ki break ban review mai kini ki poetry ki bapito dia la pisha ajien pin sayo la ban permit free dan kam ban siyo emo dia ngalak submit kita ki sanjli ki poetry hadian khatsan singi mat ki contact dengan ki ngayo ling bakal mil ken ki omba pila la ban nya chakman nila selek ki piba fin jadi papin pinmi kan ko wala ka tar pitip nga na mabalabon plat kini ki ba top syukur am ngadang kili yang hikat no nga haban penlut am dia tambah ka basong tanak pare kalong ba kisla ki register na nga as a fully member jong ka book leave publications kan tengah siwe kitang 1000 ta kani ka kot kalami and ki pinmi hapo I mean nga siwe kitang khatsan spa te kita kani ka kot jong kalami and ki kadang hadu 300 copies te menta rang kini kising rang ko ba ka kot jonga kala lut em hapo Amazon te ki kwa nga bangan weda nga kwa ni ban pinmi bang te kom takin takada nga kwa haban ong kini ki khana ki ba kwa ban pinmi ko dei ba daya bishar shate shabanya sign up ka ko number katu ka ba ars na mensha am kala pan bon ha pisa ta balong dan pak hi padekin ngamdan hira ban ai ki na makatang hadam tere te ai ngu pada bayar kani ka kot ngasiu tang ka bayar register dia kamot menta hakanu kuno ka pora dang kwa ban pinmi ka tu long kini kila long billing kila long ready bikin backup yang nanti compare ka kot jonga ka ya ne kam ya do ta ba ai ngu yung bring dan put ki pa ki ba kershan ni ama hak ba kini kila spark tuli ki copies ki ba ka kila ya deal ba ka Amazon ma bakin dia te kila la deal lo menta kadang dan le ngidang ele ban print yang sa sa masih pasan ko copies kana min yo ban dia yang ka po Amazon kin dia ru ko pin song tu te na mar ba ko ma pi aman tan ki bun pha ki ni ki ba shoot ha ki ba shoot ko mo ti let's say kumno te ngin la ban song tu pa kinu ki balong genuine na ki ba shisha na mal ka ba bangin song tu ru ma ko ki don let's say ki ba pan pisa let's say ki don pede ki ba pan de ki wei pat ki ru kam ki ba let's say la shem na ki wei ki la shem kabanin ko ki em ataki di banda yang ka review jong ki brio pi nama baki shit review em pum tu ha kani ka website jong ki dia ngapo so banganya ta hadin ba itai palok jong ila pin introduce nga ila pin so tu nga bakan nong kom da nama ba i tre hang ni ta moment shwa ndi ha ka por ba introduce nga iklam tre show pin ba ila la tip pati ka ya kom no dia ijuang nga kinu ki publication house em iva ki ba pan shani kong ba pizza shoot te pe kim dei ki publication house ki ba filaban shani ate kin top ep ting kin block ep kin mail kin juba bi issue da show pizza dei dia and plus kani ka book leave publication kadi ka barang should have approved da ka Shark Tank India kasi mo na po Sony Live app kato po TV dia kita sha approve kan te an ka bas ngota na ni kalong bahag por ba ki kani ka kot jaring khat baka mi hakapor baki dang step yo ay kata ka approval ni ki Shark Tank dia takadaw ki kitsen buon ki gifts ki te nga po baki pala ki ka kon ti kumta ki di ban check ba pe ba ka review jing ki pat ba ki ay kom no ban baka we ka baki haban make sure kolong ba kini ki publication ki atay am baka Amazon ne ba Flipkart ka bede namar ba ki don am ki ba shu ang bangin penmi ta ba fi haban di hi ba ko ngim namang ngim don tie up ra ba kini ki digital platform ba penyai ki konte di namar kata kitu ki bamdan am kuno shukan mi baki dei fake kita ka jingap jangan namar ke ars ne min sha kitu ki badrawai nga baki ne ra ben mi e ko ki ongin share taman pen perente ban pen man ya ka dur jong ka kon henry ba fin marketing kan dan de takada ben
dia minta pada kini ka belief pada iki babun ha kila pen mi kan but kapas mo tanat kalong baya kani ka hadim bagi ada jet kita kisan tali pangong pi ki ai ki involve yang ha ka 21 days challenge ki ka bagi hapan top poetry within 21 days ni hapan submit man la kasi tabang kan dan kami ka ban top man kasi na makidi ki ka mga ada tengah syule ko mga submit na iwe poetry te man kasi ngam ai ka jisen ai unto te na preng kita pren ma passion mentah ka tu am kidan hadu almost 5,000 plus nakaleng kari India kan na po UK ro kunjo kidan ki passion mentah te ki sa jet pada kan te unta te dealing ba katahi ka ju ka platform na ni karinsan ma piyo ro ka kusnam ka Emily Dickinson ka Emily Dickinson award ngayo ini kini ka book leaf publication kan bai ka to ka award pada ngayo anak ka don Dawn Research for Development Council kadika wina prengki institution ke ba ju promote kini ki budding artists nang tai kini ki young entrepreneurs nang ta kunta kadika international organization ati kanite ka kini ru de hadin bekila nga submit ka kot jonga shaki kan te kila review and then after kumba hadin aku sansi nga sayo ay kami naki ba you are selected for this Takamot kung mapipatay mo naman kaleng kari India ki shimbanta ban dan ha kanika book leaf publication mo ban yo bantalang hakan kur kompete ki jet ya kini ki nong yo kusam man mo na pring kita kisan hajar ki bande ya kata 21 days challenge mo ban mi ki poetry ki jet ko masan spang ma kam de ka basok ki publication house ro bakin mi jam rosan hajar de te kumbasan sepangut kita kilakan top lang iki bana UK ro kan ongga tete bana po India mo te na pring kita kisan sepangut pede po bagi pa mi lenga ki omba ngadan po ka top 25 ban receive ya kanika Emily Dickinson award te ki shu pa fill up nga ki form mi ikum to ki pa ban ai ban batai kham pa shu shap ngani ko kon te nga submit ka write up jonga spang jonga ni ko ken kum to kumbasan ro PGA te dadat metu pede kisah kontak yang halim kami ba Fila syajet nak benda kini ka awak. Tena benda kita kisan sepak mut pedeng dan sanmut kan kita bayo kini ka awak. Dia lain mut kita na po India, batal mut kita na nama. Kumno piso iba haba piyo ay kata kacing itu nak benda kamu ka pitre. Nama kani kalong ka ika ba ublay ula ay benda mo kum kasap yapi. But habang iyo ay kata kacing itu ngatari ka don be kata ka jing punsluru bangin nang lebha mo taka ika jing sngo ka jang pi hadien ba piyo ikini ki award le si ki jing ang not ki ba pidang don manang penmi shu la ni lebha shu shakaman ni ngaso kemen sikat de di mga yo ikini ka award kan mausa ngadan po bopal nga lecture na po office mo nganang dan habas ngayo ikini ka mila ngapit kam to nga ibayo ba to yar selected for them ngala ko manlati nga kalat pangadan ngaso ko mangadan hay nga kalat ken ngala ko long kemen siya palat mo di ako to ko po di si pang ngam sekolah te ban madun mangate pagi bona ki ba le long ban le si ki ba persyang kan man pendan kam na ka jong ka sapa ai le mo Henry bandan bande pada iwe nga kita ki san spa ngot ki badan ka ni ka thop manjo ni yo san ro mong pi de ka ai men sim shik de shu nga mamen shang nga she perkhat hi ba nga thai pio i ya kata bahan ni ha po jala jungi le ka kham long ka jinjar te ban sha i tho ban ong ba kam de ka jing pendan kam jungi ka sap kum ki nong thom de ba ngam ni kwa recognition ka de tang ka jing song tana jungi ka dalas ka shong ha ki bri ki song tana ne kim song tana long ta balong ngi la le ki ka bengi song tana ka ai jing kemen bite te balong ban yo shu pat kum yakin ki kusna pada kadang pen kemen kam tam Emily Dickinson awak nama ngajukan ma na du na school am ngaju song tana haban puli ka poetry jong ka Emily te ka poetry ka bang puli ka desh pang ka thosh pang ka hope ma ba ka death about that ka thought de ngashi song tana ha Hindi mga puli tang sisien nga stop lang masih puli bet naka-Porsche ka porem te ban yo asna ne ka awak jongkai te ka lalong bet ngajin pos ni kilawan oklong te tenga sonde ka buram te ka de bisho oblegi nga kan bejing alam ti jong omang nong ke publik mangalong de si wala pen itu engai te pa ro ba dam de nga trai ban poin ma ba go mga oi pim dan jing shani asuk te ti iwa kindia ru ngin phai piang sa kot ka jongpi kumba pi batai mane ka kot jongpi la persang ban kuntup shibun ki ba pisham POE ban ha ka jingya lenti ka jongpi POE ba ki
ba it pathon jong pi ki ba pi ithu ki shem ki ma mo but let's say indon be hi inu ibenta jong kan ka kwat ibalong jan ba but ka do not kamen sim ka jong pi ni kwat ba pin puli let's say iwe ne atli na inu ibenta iba jan but let's say ba pin la ban batai kan dian balai pi tho but balai ilong kodor do kata ba pin tho kan ngan puli ka ko bakalong ngan sa patay pa no balay nga tho even ka poetry kakateng jong ni ka poetry today fighting for fair healthcare. Due to lack of resources, many fall unable to receive the care they call. Some meet with accidents but can't survive, for without the means they can't revive. Others, through poor, must seek care afar, with no choice but to follow the star. For speedy recovery they must endure, yet still they long for treatment more secure. How long will we suffer? How long must we wait? When will we receive what is our rightful fate? When will resources be made to flow so every soul can heal and grow? Let us rise and fight against the tide. Stand together, let justice be our guide. For equality in health, we must demand a world where treatments in every hand. Let's ensure each life is protected and every problem is addressed so that all may access the care they need with health and well-being as their creed. No one should suffer due to lack. Let's pave the way and take it back. For every soul deserves the right to proper care, to heal and to fight. Together we stand, a voice so strong, for justice and health we all belong. Let's make a wall where none shall fall, and every life is cared after all. setelah pa iba Di kani ka poetry kabali ka penlong nga bangan tho nga kanau hagapor bangilet ban sumar mo ya I nana janga bi dan jimpang di gilet sumar in sipo apolo po kalkata di ngai maria rong hina marbaka hospital ka bahe ha nga kan ma maria rong ki buana ti ki bru ki ba tu kan ba pli ki long di ki ba jan ngi janjari wala kata dam dai bai dei ba ka jing ko jing kya long nim la hi ban shim sting mong happy ban let habaki doktor kila patay ba pihat ban let chata to fin lodging kwat ba kila ban ai ka jing sumar ka kam dia tinga kan mau mari rong po entrance jong ka hospital ki don ki bru ki ba thia bet kam tu te hapo madan te banyak keren ro me pai namar ba ki keren beda ka bengali te sto ka hindi kim sto hi kim keren tinga kan mau kan ha ka por ban ila abot ban ila shim appointment banyak kan do ya doktor mo ban nakabenta banyak consult be di be na kita ki beri ki shuyam ki uwot kam tu itu te ki long helpless dia te ngakalikan na katakan na semua orang balik kini ki beri ki shong bom ni balik dan doktor kam ta te orang kita ki beri ki wanda la dia siapa hospital tambah kita teng ki bahaya la le pisah plan ki no te ki kam tu isin e bah kata ka beri lengan mau am ka tip di baka ing ne balik kala kini ki ti jong ka am ki la long jam la long ran le te kam tu di ki doktor ki ong kim lai kin ban shu ai jing sumar be ki ma ki dan kami am long ka bai da wai ni te teng ki doktor kin pet for free tang balong ki jing lut jing sep tak ki bai da wai ki injection ki ni ki tai ma jing ki tu ki bre ki kwa te ban ko te ba ki long kim dan la rapat ban ko am ki shu ya ni le ngale hospital be kom taman ke sini shita yo nama ban ha patient report le test kom ni kom tam ti na baru bangi her na auto balik chapo hospital emi ite ki nong pang ki la ya wan ki badok dan teng ni tikim dan jaga tia ki ras sebet ki de bakti kom tu ban chabari am ni kalong kata ay te nga nga shot ni di ban ai ngo hayo brete long alis ni dan hi ta pendek kan ban pa sumar mo ya ini nana chapo apolo kata dengan pet iki tu ki bam yo ala dem ni I wish la kadan kum kita ki jaka jing sumar hasnong jong ki ngat rekem dan kam na banwan situ satu sharpo shapreng ba jong kasar ko kata mo kila ban sumar na pi itu in pe iki kim de ki banan sor ki de ki banan kan dong ite itu ikin ba pitan karyam ka bet iro no takada ngasit ong bet ni kani ka ka pangalayo un pen mi ek ta ki jing sngo jong ate nata ngapet wat chini sha sor pi the village assembly e pen lap kum do ki don ki batia kidan ki batia hapo kitu ki passage no barit ai passage ki haban tia yang tu nama ba lesi kin kot bol ban tia ki deluxe ne kin tia private dati ba kana hospital sarkaru kin dat kan sat tingi hak yang ban haban pendut dengan ikut kini ki iki ken nong ka kalong kata ai nga so ni de ba sibuk mala dengan dan ko ka hospital ko misya nong pendong ha kilala te ban hak snong je kilala ban mo nga i ba kam dei ka basuk ka sarkaru ba kan snong hospital hang ban lagi snong ndai sibuk menda ko mo hapo
mau keruat rani kor let's say dan ngidam tang koi ka hospital hapok mau keruat kibriu na rani kor nang ni lagi la man sumar kim dan kam te ban her possible hospital ye mo ban sumar tu kam ta kan gijum kan ngaju kwa ro let's say la sha ngala kam bet kam biang let's say mano ban tip mo yo ngala ban le kom ta kam let's say ban bu kita ki jaka ai jing sumari kibriu ki bakila ban kim dan kam ban wan her shu so ban pelut sini pelut pisai hỏi Ivan in số thu ba cùng kỳ nông thọ em buôn hai cái ju kta ya ki ju berkat ki ju ni but tang ko we kalat ban pen mi kita ka rong ban pen mi ha ki jing thong ki ju ni ba le si kata ka jing sham ka jong phi lingba ka jing le sumar jong ina na jong phi la I mean sim ba pen wan do ri kita ki jing snow ki jong phi lingba ka ni ka poetry ka jong phi ba phi pule mental bạn nghĩ ngay không mà phi ăn đốt một phi lạ bạn vẫn ôn ý ta cái chừng qua cái trong phi bạn ai cái ta cái chừng rap cái vậy là phi lạ còn cái ta cái buồn mà hay là buồn thì Iva shop ngin penwai cái này program ni qua ba pin ai cái ta cái khu bor kelum ya barok ki baju song tanah ban pe ya cái này program chừng ni bạn cũng ju ru na cái bentar kini ki nong tho ki belang shu sedang bandrung ha cái này kam tho mà lengba jongka dodarshan mo menta ka singa kwa ken ban ai ken ka we ka kwa ban ai ka khubol ni ka message ke papet ya kan ka program mo ba haba pis ngo ba pidan ya ka sam pidi ben dan kam hok ya ka kham tam e kom kan ni ka por ka ban ni em menta kina abon ha ki platform da de kom ki social media platform ba kom ta te mo pila ban kin tiu hi de da la di dependent kam hok ya ka sam ba ngit scam ba obre ju e no hi ki ki preu ki ba yele kat malak kan ben kam hok ya ka sa ko ba obre ai mo ho het ki bon ki jing e ki dan ben da pim de ki nong thot la ki ki jing e pa phe kan do de wa ju ai la ba ka jing e kan te la kam phi de pi de ma phi ban te la kam ki jing e mo hi de mani ban te la kam ki jing e khana ban na ban ben kam hok ya ka sa bat ngasngo ba kan ni ka jing pen mi jonga ya ki ni ki kat de ka tam bang kan hadu menta kan ni ba kat nama kan ni kala di ka kot ka basa ka balai jonga de ngasngo ko ba hadu menta ila ai te I kindet kan so de bai nong mo ba mo de le si kom ta ban de ka bas dang ko de nga ko ban ai ki ko kubon ba habas dang nim de ban kimi len ti thani ko pisa ko we sho ka de ka rin san sho ban yo de pa pa te ka sap ko ban don de suki kan sap long pi ba mano ban te ba ko ka sin pila ban em jana ka ni ka ba pi tho ho ni nga ban te te kalau kumta kini ki kot ban kong ba ar ba ki bang pimi ngam dan jing yo nong ta ba shulong ba ngai mo pa de ba ka de ka tanat jong ka arts and culture ka ba ira pa ngam ngam dan kam kus lai than hendai ka niru kom ba kalong kom ngal ong pi do men ngam dan kam e ban pelun hendai kinat kan jadi la ai ngai ta I kinat kan jadi mai ta I jing resh tom jong ngal asmu thu bang ayo ngam ko ban ai ka kubor ba song ba wa chu ya pen na ai ka sap ka ba oble ai pen dan kam hok pen telun hok ya ki ba ngai scam ba da ka jing is na jong play ba da ka jing play stom hi kan pe pin se yok ka do so jong ka jing jong na ma ki bon ki nong tho ba ki mon sha kama na ma ki le ran ba ki kwa ba ben kam cái này có thể chỉ buồn Iva như ai cũng thấy xem là các bạn tại cái khusna mà phi lại yo mo bạn nghĩ cái bọc cái riêng mà phi năng nhai thọ shu ki kat ki ba buồn phi năng nhai pen mi shu bạn ki jing ang nuot ki ba phi don mo lingba ka kam tho kam tar jong phi ba phi nang na an pen ur long ki ta baro ya ai ko blena liang ka didike me klaya nam ta ka por ka jong phi ru but ni nang kit bok kat riang ma phi nang ya be chakhamat na ka banta ka tho ka tar e ko le shi boni phi ro alin sa shi sem ba ya ka kin hon jong ka do da shin kim da shi long hi but nang it's kam baling ba ini program ibaling kot jangi ki bon kin se yo min sim ba le se pin se yo ban sali interview se kita ki we ba ki ban sa dang tho ti ko le shi bon le phi ba ba de ka kin hon jong phi ko le Iva oi te Paulok kum tu ngi yo sngo ye samla Evanisha Pathaw iba la habanya lingba khoi ka to kan ni ki jing e henre da ka jing sham ka jong I bat ka jing yo I ka jong I ha ka jing ya lenti jong ka jing em ka jong I la ban pen mi ya ka ni ka kon ki jing e ki ba le se ki we ki la sham ki ba e ba thon jong I ki la sham but ilala ban yo ru I kita ki atli ki khusnam ki bala I men sim issue bon ban nang yai tho shu man nang yai pen mi shu shi bon tli ki kon ki ba idang don jing thum ban pen mi te Paulok hadu ban sham yang bat phi ha ki we pat ki benta jong ka tho ka tar khuble phi ba ro